Ka MDC ka Voice of the People's Party na Melim constituency ka kong Aibandaplin nong like kalong bagi Khun Kynthei kidai baremdor bar omdai ban bread na iben yeki rangkat kiwe pat kinong ilam ka kong Aibandaplin ka hira sa sinong rangsken ban pan ka jingkersian ya kurtong MP ka WPP Dr. Baskem Marbo ha ka jingilang ha ka janmit sin saja habakran ha ka negi jingilang ka MDC ka Melim kalong bakum ki Kynthei kidai ban ri kendong ya ka jingim tak bati briu ti blai nama gilong ki mau kodor ki mau rebi kalau ong ba haba ki don benta bat ke VBP kin om babe nama ba kandai ke jing ut jing nam ji paj ba ka kasi ki ba paj ka donut man ka janmit bat dai hangta ba ubleu isnai ban penmi ya ka Voice of the People's Party ban wanra ya ka jing sensia ka ba kuit ki ba suba hak imlang ka salang kalau ong ba ai ba kani ki jing kermen kanang hem menyalap ya ka hok bar ka jing shisha The People Party panganget bakata ka de ching twai ka chunga ka pangan chutwai man ka sngi mang try kanget haba me pmi ka de party men bo ikibrio ki batay ladang me yu I ka ching pom hok hangi ladang me yu I ka ching pom bet ka chungi men pen kan ria dalade bangem bet bangem don hok banton benta hangta nama de tong ki brio ki bet ki hok nama me ai ka ching kerman haba ka party kami kum ka khun sama ka baning kong haba ngayu I ya ka chingkren joy president barang ba I chungi ka pen me ka sim chunga ka pen kloy wat lang mi thu e ka ta ka tien politics sungam chu ngilong zero hanta handrei habang ayu I ka penom jam kumno pangin ri kendong yala ka chingem pangin numle klumar namangi dai ki Khun Kynthei bagi Khun Kynthei ki long ki baremdor bala penyesrim ta kata ketien baka ke chingat ki mga don ketien ke joblay ka ang bangilong ki mau kodor ki mau rubi manganget scam ya ki mau kodor baki mau rubi nginum syubrat ha ka chaka kabam don kataka jing yo ekador ke chongka nganget habaki mau ko do ki mau rubi labo kalong kataka buram shisha bat baro kiro eka banganget ba habangi ni donkti bat ka Voice of the People Party nginum pabe ko ki patba namar balai kane ka party kam shulong kumtu kadai ka jing ut ka jing nam jong nori jong no jong patba nong shong snong jong kane ka khasi baya jong ka jela hi barok wai ki bayam ko mga jukran ki pat ka donon man ka chanme shwa ba kin thia kem nang yok thia kata ka jinglinga ba kata ka jing pisa ka jongki dai hang thau blai hui snei banget nama babun ki prai ki pirat ki pan ya kata ka jing sensyar ka banwanra ka jingkela ka ban pen pat ya kata ka perkhat pedan banung desu ka perkhat jong ka jingi shimat hande ka de ka perkhat jong ka emlang ka salang namangi hapan ya emlang bangin salang habangi wan shkene ka perthai bri kham thau yo thang yo we brio hunde ya bau pha shkene ka perthai yo brio udah kerku udah keren ke jingkor kuang tu dah kha tu dah roi pada habu penlong ya ke beneng ba ke kendau pen krek nam tau Khun benriu udah kerku klem tim ba ko ki pat ba ki jungi menta kan dia ke jingkermen ke bangi don wat ai kan let na ti ke jungi kan mang pen rehem ma ke donor ke jungi ha ka mensiam ke jungi ha ke jing perkhat ke jungi ha bangi shong ha bangi yat sharum shaneng to ai bangin yalap ya kata ka hok bat ke jing shisha